Kulish Viro Session Part Akaneka Channel Kajonga Sportland Diaries the Session Part nya ban ya cringe pang katu kanemo kidon gibala message kidon giba comment apa comment section kumta tarter tengin shopage ya kren gini ndrei nagaleng kajonga nganomla ban le ere namta kinemo nomor ba kibun ma kibala comments message ong ba bun ma kajing le on fair lane kajing arab nagaleng pulit jen naginong up hakapor exam kajing yatu kajongki berkumne kumtai mo te nagaleng nga ngam la pre markhamat regin shope jikine ki comments kajing ong kajongki giba late to exam e ka ba kisem kata ka por to exam mo te une we te la message nga ong ba hello bro phila nem ban kren habede bet ka kijing rap ya thu pulit ba pli lupa paper shuak exam claim yu ik khna ba to exam ba pli lupa ki question te hajing sha shwa ba exam kidi ban plit bi hatu ka kamera exam ban plit question paper dere ban plit hal shwa te kane go te kala bakla lupa don hi something behind don hi silandet maybe la mar la plit lupa te la shim ko we jingkali la da page lupa answer te lupa te kata ko we problem te le kumno kane tangana gamla ale era ka shong baisa phi baro kiba UI kata phi leiban complain phi leiban ong te kiwer kinyo sngo kata la phi raise ka voice kinyo sngo kin tip o kadon kumta mar balang don exam yang sa kane ka sible on once sejai sible don exam ya te jong ka AB kinang don sa AB te la phiele kiwer kin lang khamlong kham strict no ekane ka banwan ka barang sa ke exam nangumta de kan la phikut tang ban ekran de kan poi re shano kan shulong hi kumne hi kan shukut hi tang hagaban ya comment ane ya kali ban yu tengen page yang nepo comment section ro bun ma ya ka jing ong joki te ka de sisa ne kam de ya kata nga tengamla re ban ong e mo te marbahkan e video ka jing syanga shukut ngan insyukran ya kita ka jing syam jong giwe iba kini kan date kiba like to exam mo de kam de ba yu markmat te tang gitu hi kitip ya e ka ba kijia ka kamera exam ha ka exam center ka no mo te omboro ki exam center kin nongumta ten rei ngatip ba kidon ki exam center ki bale kumta mo ki bae kinagaleng kinong abro ki arab ki katu karne te don ki start ki strict ba msha tang manra mo banra beje mdeng e msha strict ver strict don ki exam center ki basha banra mobile ro te ki google ka dumon le dumon te kumta te tang ba rangimla are ban la markhamat ngimla are banong e kata te stang la don proof lene mi kita kijing hura aduk ba kana pau perthei tang katai goi ta ngin page hang ne mo hang ni hari boiru don we plate yara be ko khna kan thei ngai i de la kijong ki khmat u i le kijong ki khmat ne i tela ola de ban ong hi ka to por ne lam nom no ban bar ba por exam kinong ap kimla re ban le yakran slam bar unong tho exam no to exam kalitai ka ba umlang ten re ban yakran slam na de ban yu man la yakran slam tla thu i ba okay a b c d ter le thu te kod angta ada no we ba dom no hafong ko group ban porte second exam compare bon ba use mobile ki police don duty ki ara ki ban ji dai ki kram check hero dara namra mobile te kane te lagi jong ki exam center ma umdei baro ko kramta don ki ba le komta don ki bumne tang ba P by E P raise voice te kanam poi rational da raise voice ne don't proof shandor hearing video tanga tai goi asen thani ru nga shem kumba ar ganta wai ban exam how come ya kata ngam tip ngamla ere kada ma hawes jin jaru minen por batho UB amra sing complain re kemle ere yuta babut na ka mobile te habaw lai I babut na ka mobile yu shong lang hajo te la dei ban le re shu hakaju hi kata ka por fiadan pide complain de ban ong de ban kadiban mi ve dim de ban tho exam shu la de gen man phakni e kata ndai phi shu kut gumta hi kanam poi re se mar inspector pe don liang wala kista don lang jong don lang ro hi I ta katre bisa ta nai ong ngai nia ro bisa re kren ba he ban bananga haba pi I ka jing sisa ba u penon kam mobile pide ban ong bai mar bhaga kamera exam don tong phi ye don lang kumba no arpol ne lai pongo de daduna kano ro arpongo tri bendon ba ko kamera exam te at least lada we lo I ki wer gi stang lada baro ki pron kam mobile phi maro phi klem pron kam te
kim don re basngap ep kata tamla le eren re lada baro QE batang wei bunan ka mobile kila dai ban ya raise voice lang le ban yulang kai tangba nganomla aman le ere nam tagine te kadeshan kam de ya kata tang ma phi balai to exam hi phitip ha ya kata te la phislur sisa phidiben ya khruat bet wara de uhe bakano kam nuru ka hok ka jong phi phidiben ya kren ya mat bet ya kata ka jing sisa bam de re ban le kumne pe kan de kata ben kata de re ban yu te sangatai te tangbala dam ong ere ka tu ka por lami sabar pin saya kren ei kam mentoy ere la de ban object bet le de yu bet te kidon lagi jong mong kidon gi ong ba ngi choboy the best kum tam ta don gi ba ong ba o shaner ta don ba te ngamla are ban ong e kane lane ban le eru tang kita gi ba syam hi phila ban le e don tang une don ubale tu uba phong le de smart watch le ka chance ba biang ba te la raksha ban deng smart watch te ka tar ka we balai kim check ba shane shu sentia gi check ba to ne ong we check ba don break ong ba island te don ma wasintia ne isintia dok tip shu don bateri bhashu ajala jongi ni janjar bro ban complain yang tu hi te don jingma yo sha pai khmat pai tu la pla gomta de haba phi ha ka tu por khem complain re kitu kinum yu I kinum tip re ya phi benmo kana ka we galong ba tangana puli pendep sha kane yo sapit khman kajing bom biang ngai I kalong wei shwaban rung klem le checking yu candidate kajing e song jan candidate klem ong ei kinong up klem ong ei la dadon ki bakren kinong up kimlong serious ki rabru wanethu ansar ki relative candidate kane kam kado e brok section sandan rei kabang ayu I hapo rom bangayo shong hakayubi exam yubi kata ta kadai kata ta stu bhaya ta bun ma wa ki thu bakalong komta iklam ayu bahara te tang ba tang ko wei ma khane yeki candidate ki ba le ba ka kimla are ban mut ba kita ki bele tu kimla are ban score ba mon mar ba bele ka timing gaduna te lada ki satang lada ki la pan sof lupa be te se thu a b c d te ter ansar de kamta te mla ere ka tan re lada ki pen pe ansar ki google hangtung tu hi ki le mobile te hawade ba kapat jong ga jing khen ki kham jin jari kan shimya ka por ka joki kan kham jin jari ban la baro te henre lada ki la shim lo pai ga jing klik sa page sa pen yulut baro te sa shu ai be shul jong wa a b c d e f g h i na ne a b b c c d d te lo kumta te ila yo be kitui mla le era henre te baro gelom ta te kitu bala hok te kin yo be ma kitu bala hok kin yo be ta haba don ki bating ban complain hang tu haba pui don ki bai I ba bat mobile don ki bai I ba yethu henre kiting ban complain te kamot ba ra phidu ro haban hon be mar fitting man complain te la da phio ro fide man comment mar ba yelde phinam le tu re tanga ta goi ndre la da mar ba phim le te la da phidu sa sngo mong ne so ite mar phim ong ka to por te ka poi ha chu hi mar la da phiong fitting ba phin sadu ndre phiklam ong phidu ujo no klar ki ti we ki ba penon kam mobile te kata goi she is born by your bad phone during exam time to no she is born how you born exam time okay good brai lap tang hawes haba shawe ka jui katai goi amnang ong rabon ba jantiaro am tip shu ne de dan we po istan we song abar yarap pentik ya kabadai ya u nga wa shong marjan ngai in rengan ong kumno pulit ru yarap ustav ru yarap an pentho lam jinjar ngi ba shu thok katai ka bajanjar pe maki ki yo I ba pentho ba yarap man pentho rekin kiting manong e fitting man raise voice te ba fitting man raise voice ndala mi man to shu ban complain adap de la ayu te pinle kumno shu man yun marba hang tu fitting la mi sabar fitting te kapoi haju I te kanam poi ere ala finut ban ya fat hang tu hi kitu kinam la ale ban le ere itu ma finut re dan mal ere syukur tang man comment da kanam poi resino senoro jenjar kanete jenjar sesa am kwa su ban puli lot gini comment section mo bun tang ki negative comment sudah nomor giba amos por amdai ba complain haba wat ki plate visual toro ki sngeu bagi tip bappa ka phone ha exam hall ndre kimle e tekin visual log kimle e then visual security system flop ba
like kumno shu ne on for example is Israel man itu plate nong am la le ngam ngang ong e shu igini haba galong kum ta te le kumno shu te nang ong e shu re na kale janga tam nang e shu re itu ki place na hang tu kamera ba shong nga ayu I ki yarap I ken thei ki senrang pat kren khor kam kai tu awang tu horum ni bon ba ki nong pe tu le shu ong bom lap na de ban check shua ban rong kamera we haisha ki de ban strict ke tong ba tip shu ne UV ko still terus logically match through ai tanggi basuk sudah kisuk ke de apa ngana ban spen kut ne hi ngam don la ban ere tes tang ko hi kelong ba tani le kumno shu benta bala kumta se satang itu ki ba yu hi phi tho kaletar complain letter lane lekpha sha tang ban ai jing tip ndai ba ban bakan mi la baga baken la ban le e kata tangam tikana shu bakin la e te la da phi form ka group te phinia tho daga application pe kum tam ta ba kamera jungi gi don kum tam ta ki ra mobile ki le kum tam ta te kin shu pun sngo ndai bang ban le e tanam le e ra te tang go wi gong ba ki ba le ba ha te phinyo be kermen baik da pinyo de tangba kan kham e hamtan marba aka interview can post tang 1.5 times the number of vacancy dengan sepen video bade berkanero kalau kanangot tim point interview kanangot kiniu setengah tai kowe but saya page yang ka next video te gitu gi bala comment ngam tu ita mla leire marba himdot reban ong e ka tu kapor te hab shuhun be kata la da hiyo la da pimyo ra te la hab shuong lek nun try yang next time na da kwa wan try setengah tai ko tangkat nehi ne kale ngajanga kajeng kwa ban pulei ni comment section kum ta ter mo te sngo si hi ban sngo ya kata ba kajeng le tu na jeng ya thu kajeng le ni kita tong ba phi kiwe na beto exam ka dei kata ro menur ra shanun nur mo ma phiro phi hab nang wat kam te fitting hi ba la pilai yo sha penduk sendon ek par jong pi yo ki sim ki bun kim somit shu te la du sendon kim ayu korek tar ko we gadai te la ka jong ding sam te kala si kelong ba ai shubu be je kata ka jing tristom jong pi ba IT be shublei ba ege borok ka ba hok te country hok ki ba le tam te ailat kin le stang kata ka we ba ai bono jrong tip ya kata ka ba kibala ek batam kin sayo ila kanong kibala ek bahok kin sayo e kanong tanga ka we te nishpun kun ta hanei kulesh bun